Kadobar Shnong Mawkhar ha kasining kong kalakhan ya ka jingilang bishar kam ha kabayadei ka jingsuki ka jingbentrei Iaki Artylli ki Shillong Smart City ki badang hab hapo ka jingpet jongkani ka Dorbar Shnong kini ki Artylli ki Shillong Smart City ki dei ka Jingtei ya ka ying office DI ni DESO bat ka weipat ka dei ka jaka penyengkali ka baha Mawkhar hakani ka jingalang bishar kam la penya do assistant rang ba shnong uba ransom sutenga uba GEM Karpuri secretary Mawkhar Dorbar Shnong upriyankar pradhan support engineer IPE global consultant Aditya Jain G Nongram W Masar Peter Shadam kibadei ki contractor ba RA Karmalki ba L Najar T Limba bat ki Karmi kibadei ki rang ba dong bat kiwe hakani ka jingalang ka Dorbar Shnong kalapan ka jingpen shai halor ka jingbo por ban Pyndep yakini ki project ba khmi bat pentrei da ka Shillong Smart City Limited Sscl bat kani ka dei ka sien ka baar bala pelong yakini ka jingalang bishar kam habakran bat umopor wa assistant rang ba shnong uba ransom sutenga uloang bahaka sien ka baningkong yakani ka jingalang la pelong hak upanai ar waitering uyayong jong usnam arhajar arpulai bat ha kapor ban Pyndep yakani ka project kadai arpusau banai kablas dang ban pentrei nadu kelalingkon arhajar arpulai haka jingne jurab hadin baladep ka jingalang la syam ba ka Jingtei yak office DI klalong ka babyang baha bat kaba Sscl bat kumju ru ka Mawkhar parking lot kablas dang man penyeng ki paya maunong rim haba nakalyang kinong yalam shnong kila penpau ka jing hun ban yoi ba ka jing pentrei yakani ka kam kala dang ya shakhmat bat omslam shu bakin la ban Pyndep no bat ban yo pleno yaki